bad ka Raid Nongkynrih baroh kawei. Ka jingmut u MLA lane u MDC ka long ban pynsngaid, ban pynphuh, ban pynphieng, ban pynitynnad ïa kita ki paidbah hapoh ka constituency. Dei kata ka nongrim kaba nyngkong eh ba ngi ïa ïeng election. Lada bakla ïa kata te ngam tip shuh un ong kumno. Kumba ong u candidate mynne u Bah Rabok, ba don mynta ki briew kiba pyrta sharum shaneng. Ïeit ïa ka jaitbynriew, to ïeit ïa ka jaitbynriew. Ni ka jingsngew myllung kata ka ktien. Jingsngewtynnad, jingsngewdei. Nga ju kylli lade haba nga ïeit ïa ka jaitbynriew nano ngan sdang. Nano ngan sdang. Ka jubab kaba shai kdar naduh ka por shuh shuh thap ka ong ba haba phi ïeit ïa ka jaitbynriew, nyngkong ïeit ïa lade, ïeit ïa ka ïing ka sem, sumar bha ïa ki khun ïa ki lok, ba kin phuh mut kin phuh mat, ba kin riam dhara, kin ai ka jaitsem kaba ba itynnad, ba kin peiñ kin tah. Nangta ha shnong ha thaw, haba phi ïaid khapbrip ruh poi beit sha ïing, namar ka surok rong suda. Kata, kata kin ïeit jaitbynriew. A ko lok kiba ong ïeit jaitbynriew, nga ong phi ban ïaid wat ka kali kulai u kulai u kyrngah khlieh te la ïa ïap. Kaei kaba jia? To sa ngi compare kine ki constituency marjan. Ko paidbah ba ïeit, wat shah ïalam bakla. Peit ïoh shah jan, ïoh shah shoh jan u te kam long. Ka la biang te phi. La biang. Nga sngew ban ong ba haba ngin jied ïa ki nongmihkhmat kumba ong u candidate mynne, ïa ka 21 tarik ngi kwah ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ban ai ka jingïada ka hok longtrai ha ki liang baroh lyngba jong ka District Council. Na kata ka daw ngi pynlong ïa ka election District Council man ka 5 snem. Bad kane ka dei ka kabu ksiar ïa nga ïa phi ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Bad khamtam mynta nga kwah ban ong ïa phi ba kane ka election ka donkam bha. Dang don bun ki aiñ ki kanun kiba ngi ïa plan ban wanrah lyngba ka District Council khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan nang shngaiñ shuh shuh ha ki pateng ki ban wan. Kata ka dei ka jingmut kaba ngi donkam eh ban synshar hangtei hapoh District Council. Dang khyndiat taïew ngi ïa don hangtei hapoh Polo bad u Governor. Nga tharai phi ïohi ka pyrthei social media ba u Governor u aiti ïa ka certificate ban pynskhem ïa kita ki rangbah kur. Mynshuwa ym ju don ba tip ïa kata. Ai ka certificate ïa ki rangbah kur. Namar mynshuwa ngi shu kren da ka ktien ki rangbah kur, ki kñi kur. Mynta ngi draw the line. Haba ong rangbah kur te da rangbah kur shisha. Wat ïalehkai mynta ka don ka aiñ lyngba ka District Council. Kaba ar mynta kata, ko ma phi ki samla ki seng samla shnong, ngi ai ka certificate ïa phi ruh. Phi don mynta ha ka aiñ, uno uno u ïaleh pyrshah phi lah ban bom. Ym dei tang kata, ko ki seng kynthei shnong, ïa phi ruh ngi la ai hapoh ka aiñ. Lada don ba leh kulmar ki nongïalap shnong phi donkam ban kyrwit da u shabuk. Phi lah ban leh, don ka aiñ. Mano ba shna ïa kata ka aiñ? Shna jong u Bah Pynïaid da ka jingïashong lang bad nga bad ki officer jong ngi napoh ka state government, ngi wanrah ïa kane ka aiñ kaba skhem. Ka jingïashyrkhei phi peit social media. Ani haba byrngem kita ki party na ngin leit sha ïing leit sha ïing saw. Hana bym ai permission ban ïalap public meeting. Ki bym ïohi ka mut ngan shu ïathuh ïa phi kaba ma. Kiba don ka shkor, kiba don ka khmat, kiba don ka jabieng to pyndonkam. Nga pang ka dohnud haba nga ïohi ïa ka Mawlai Town Dorbar kaei kaba jia. Ki la ïashong shuwa, ki la ïarai lang baroh ngut ryngkat bad ki nongïalam shnong jong ka Mawlai Town Dorbar ki ong, namar ba ngi ïoh ïa ka complaint, ngi ïoh ïa kata ka jingud ka jingnam na ki kmie na ki kpa ki khun samla. Namar ba dei ka por exam ki ong ngim kwah ban pynthut than ïa ki khun jong ngi namar ki leh election, ki leh kane ka, ki leh ïa ka final exam ha ki kyrdan kiba pher bapher. Yn la ïalum lang hangta la ïa mynjur baroh khoit. Wa kum lashai ka sngi la ïa mynjur. Mih u nongbyrngem. Ni mei kynrad. Ni mei kynrad byrngem ïa u nongïalap shnong bapli. Uba ka tulop ruh ym ïoh. Ka snei phi ba sure. Ïa phi ki rangbah shnong ba don hynrei ka snei. Hynrei nga ong phi ka aiñ ka la don ïa phi. Wat teng. Ka district council ka la pynkup bor ïa phi. Wat teng, wat smit. Namar ba lada ym don shuh ka bor shnong kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada ym don shuh ka seng samla shnong, lada ym don shuh ka seng kynthei shnong kaei kaban jia. Na kata ka daw nga ong ïa phi, nga da kwah ban wan khnang ha khmat jong phi ki paidbah jong ka nongkynriah pyllun bad ka raid nongkynriah baroh kawei. Ban ong ïa phi mynta ka kynti. Sngewbha wat shah pynmih. Ai ka jingkyrshan ïa u Rahbok Tynsong, une u pyrsa trai jong nga. Ka dur jong u CM hi kumba u pyrsa. Ka jabieng lashai ïoh kham bit pynman ma u ngam nang ong. Tang ba phi la sngewthuh. Nga la pyrshang ban ai training ïa u. Ka training kaba nga ai ïa u tang lai tylli. Kaba nyngkong nga ong, long uba sngewrit, uba dap ka jingïeit, bad uba tip briew tip Blei. Kine ki lai tylli ki quality la biang ban long politician. Lada phim don kata nga ong phi lehnohei. 5 snem te lah kein ban long MLA. Tang ba 25 snem te mar. Phi sngewthuh. Te nga kyrpad rit ïa phi ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Ai ka jingkyrshan. Kaei ka plus point nga ïathuh ïa phi. Ka plus point lada phi ai ïa ka jingjop ïa u Rahbok, long thik kane ka raid nongkynriah baroh kawei kumba ïoh ïa ki lai engine. Phin ïoh naduh kum kata ka buk ksiar. Phin ïoh kum kata ka buk ksiar. Na kata ka daw wat pynlehnohei. Kumba la ïa ong mynne u candidate jong ngi u la ong, long kumba ïoh lai ngut ki shakri ïa phi. Te nga kwah ban ong da kaba shai, sngewbha ai ka jingkyrshan kaba pura. Phi ïohi ki social media haduh mynta ki sngi ïa pynmih. Hana ba u Bah Prestone u kren hana, ngi ki politician shu pynbieit beit shisien 5 snem, shu ïa bieit beit man ka 5 snem hana. Mynta ruh dang ïa thaw.